Ai khublei World Environment Day na ka bynta jong phi ki paralok parajor baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ka jong nga na ka por ka por kaba nga upload hangne hapoh jong kane ka channel ka jong nga. Te nga ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh ki paralok ka jong nga, nang share, like bad subscribe na ka bynta kane ka channel ka jong nga na ka por ka por. To mynta ngin peit katto katne ha kaba dei bad ka environment. Kam long kaba suk ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum u khun bynriew. Ngi hap ban ïaid ïa ki lynti kiba khoh ruh khoh rang, ki rai eh ki rai dam, bad kumjuh ruh ïa ki lum ki wah, bad hapoh jong kane ka pneh mariang kaba U Blei u ïoh ban kyrkhu kyrpang na ka bynta jong ngi. Ngim lah ban im hapdeng jong ka jingjaboh jong ka pyrthei ka mariang ka jong ngi. Ka pyrthei ka mariang ka jong ngi kaba la dap tang da ki plastik bad ki jaboh suda kat sha kaba ngi phai. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngin ïoh ban rakhe ïa ka World Environment Day. Katno ka long kaba ithiang ban peit ïa ka jinglong jong ka mariang. Katno ka long kaba ithiang ka jingai ka jong U Blei. Te hynrei hateng hateng bun sien ma ngi u khun bynriew ngi pynjot noh da kaba ngi thang ding ïa ki khlaw ki btap, ïa ki lum ki wah, ban pynsyllien noh ïa ki lum ki wah. Te sa shisien pat shuwa ba ka sngi kan sa sep noh, ïa ngin ïa ïeng tylli kawei ban wanrah biang ïa ka pyrthei ka mariang kaba itynnad, ba kan long ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.